Ki khubor ka Batesi TV. Ka undi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Kot Admission nakamta ka Nursing but Paramedical Course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka By Admission ka Badunatam, but 6% ka Jingyokam. Pila ru ban apply da ka Education Loan. Ka kinhun ki seng balang na kathay mausun ram ba kinthop biya ka HNYF ka HYC but ka FKJGP kilalet bani kandu yo Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Shembor lang Renja ban yakren halor ka jingsha dakhol ki jaka hakiwepat ki jai benrio. Habakren shikilat pathay khubor hadien kani ka jingya kandu u Chairman Jong kani ka kinhun uba tinshan ronsang ulaong bakil ay da kajingtho siya u CEM bat kilapan nguru ba ka KHDC kadeban weng lunno ya baro kinong senchar acting nadu ki acting CEM ki acting sordar bat day bantungno da kinong senchar ki bapura namar ba ka kantin acting casting thau palat khamtam e ha ka senchar khadar Naklau jingi hadin bini yo banyak penduk ya CEM ye bu ya kejing doa lani ki mat banyak lan ji ka penhun yo banyak ran nakapuat bat menta kasni yo banyak penduk UCM banyak yang jong UCM ru la ai ya ka suram pedeng jungi kum penhun bat kita kimat ki banyak lang jungi ka penhun ye dawa naka district council ka penengkong naka benta jong ki CEM hapo jong kahima kumbang ilong menta Hamtam seki support mau seram blog kihima bobon bisensar tentang acting. Batin kijing sensar tentang acting kawanra ya kijing bombit kijing bombyang kihima kiit kihima kijongin. Bat tang kata yo iro bakidan ki acting ki bisensar ki po snam. Bat kini kijing le naklang jo ke district council kabom apa tiaw nakapo nakabenta bentuk ni KCM ki bapura. Kawanra ya kijing dunong kawanra ru ya kijing bom bet kijing bom biang kijing bom jait bet bom jait erti hima kisima hapo jong hima kijing bokher hapo promotional blog kata kalong kamat ke banikong bat kamat ke baan kalong ba nakliang jong hima kibadan hapo jong promotional blog hantam hakitu ki khap boda ngi ba kibobon hima kibdei bat kini kijing yadi kijing yathiet ya kini ki khindo kisiap Bat kani kijing di kalong ba bio ba kidi ha ki niki weipat kijet benrio kani kijing di ya ki jaka ki puta nani kijing aipata ha ki weipat kijet benrio kawanra hadien habut ya kijing na kamenta jungi kum ki nongsong snong lani ki try muluk ki try jaka namar ba kum bangilap ban bio hadu joki ki sni ki bamenta kalong ba kitu ki brew ki bla sim ya kitu ki jaka lane ki ba dakhol kitu ki jaka lane kitu ki ba nakliang ki CM ki aipata yo ba jingle ke jongki kalong ba sabab pelap teng ke jaka ka ba khindiat ke ba nakliang jok ki hima ki ai bakin rep kimriang tang katu lane tang khindiat hanrei namar ba nakliang jok ki CM Kimdan kata kajingkit kli ke bapura na kata benlik ha kitu kijaka kiba ai ban trei bentah hati wepat kijat benreu ngiu iba hadin habut lane ngiu iba na kasnem begitu kijaka kabaret karena he bat kani kalong ka ai ke ba warna kajing ya hapdeng jungi kum hitrai jaka namar ngiu iba teng ha kijaka bangin lejrap nyemyo su ban lejrap namar ba kini ki weipat kijat benreu ki rap hakini ki jaka ke baki CM ki isu pata bat nakaliang jungi ku hon halon chokari kanong rem ni dawa ya ke district council ba ke district council kare banle AA na kamta chokini ki artli ki mat nang ba nakaliang jong ki hima ki sima hapo jong kadong kathang ki jungi kilong ki hima ke bayat bet bayat renti kumbang la kudo sekmat nadu ki CM ba bersekita ki ba bat acting ba ka district council la kumno ba kendai ban penbet ba kadai ban penbet bakin simno da ka wei ke senjam
nak benta bentum ya kisiem ke popura bat kumjuro ha ke beri bat kini ke jingdi ya ke kendo ke siap ke jing ai pata ha ke wei pat ke jet benreu ba ke district council kan yerap nak benta bentek lakam ba khnang ba kisiem kimnomla banle palat puat lane kimnomla banle kat bomon nak benta ben isu pata lane bendi ya ki jaka ki kendo ki siap ha ki wei pat ki jet benreu namar kawan ra ya ki jing ke bobon nak benta jingi kum ki try jaka ha ke beri bat karep karyang bat ki jing thang ka jing pompathar ki ding ki sit kane kalong ka ke bawan ra ya ki jing kawan ra ya ka ta ka jing du nong nak benta jong ki klau ki tap ki badan seti sethain ki dong ki jingi ya nak lang jingi tu ke kunhon sa sistem pat ye kerpat red nak benta juga district council bahkan pik bah benta juga dikimat nak lang jingi tu ke kunhon seng bahlang ke bapik ya ke bah kamiat bapik ke roy ke par bapik ke sungsuk ke sungsngai khnang ba kini ki baro kinumja hakanika dong kathan ke ji bat kenlong ro ki hima ke yat bet bat ke be nanti